Voice of the People Party, VPP, mynta ka sngi Palei ka la pynlong biang ïa ka jingïalang paidbah hajan u pdeng ban pynshai ïa ki paidbah halor ka reservation policy. Ha kane ka jingïalang la sakhi ruh da ki spah ngut ki paidbah kiba la wan ban sngap ïa kaei kaba u Bah Ardent u kren ban pynshai sha ki. Ha ka jingdon lang ruh u Bah Ardent Nongrum, MLA ka North Shillong, u Bah Bright Starwell, MLA ka Mawlai, bad kiwei kiwei de ki nongïalam jong ka party VPP. Haba kren sha ki paidbah na ka liang u Bah Ardent u la ong ba na ka daw ka jingbym ïoh lad ban kren ha ka ïing dorbar thaw aiñ ka jylla halor katei ka mat bad ba u Chief Minister ruh u la ong ba kiba pyrshah ïa ka roster system kin leit sha ïing kashari ban leit ujor ïa ka jingsngew jong ki. Ngin ïoh lad ban don ha ka sorkar. Ngin pynthikna ba yn review ïa ka reservation policy. Hadien jong election ngi la jop tang saw ngut ki MLA. Hynrei ngim shym la beiñ ïa u paidbah, ngim shym la kynthoh ei ei ïa u paidbah. Ngi pyndep ïa ka kamram kaba ngi la khlei bad kaba ngi la kular hashwa ka election. Bad dei namar kata ka daw ngi la rah ïa kane ka mat hapoh ka ïing dorbar thaw aiñ. Bad nga ngeit phi ïa kynmaw, phi i lyngba ki lad pathai khubor ba u Chief Minister u ong ba haba u jubab ïa kata ka jingkren ka jong ngi, u ong ai ba kita kiba pyrshah ïa ka roster kin leit sha ka ïing kashari, kin leit sha ka ïing bishar ban ujor ïa kata ka jingsngew ka jong ki. Bad don shibun kiba la sdang lehse ban theh umphniang ban ong ba kane ka jingleh jong ka Voice of the People Party lehse kam don nongrim, namar ba kaei kaba u Chief Minister u la kren kin hap ban leit sha ka ïing dorbar thaw aiñ. Bad ki dei ban leit sha ka ïing kashari, nga mut ban ong, lane sha ka ïing bishar. Balei ki byrngem ban mih surok? Hynrei namar ba kiei kiei kiba ngi pyrkhat ki long kiba beit, la don kiba leit ban ujor ïa ka jingïakren ka jong ngi lehse sha ka ïing kashari, kiba la leit ban ujor. Hynrei kaei kaba jia, ka ïing kashari ka la pynpaw syndon ba kaba dei bad kane la ih ha ka jingstad jong ka ïing dorbar bad ka sorkar ba kin pyrkhat. La pynksan ïa ka jingdawa ka jong ngi ba ngin ïakren, ba ngin ïatai ïa kane hapoh Assembly bad kumno ban pynthymmai pat lane ban peit ban khmih ïa kane ka policy kaba la wanrah 51 snem, 52 snem mynshuwa. Namar haba ngi i ba ka jingpyntreikam ïa ka roster naduh ka snem 1972, kaba long retrospectively, ka la ktah shibun ïa ki samla wad kam wad jam jong ngi. Bad ngi kumba ngi la kular, ngi la pyndep ïa la ka kamram. Ngim ong balei paidbah phi jied ïa ngi tang saw, kumno ngin ïasaid? Namar don shibun ki mat kiba ngin dang hap ban ïasaid hapoh Assembly. Ka shong kein ha ki paidbah ki sngew kumno haba ki peit ïa ngi kum ka Voice of the People Party. Ngi kwah ba ngin trei khnang ba ki paidbah kin ong, shish, ngi la bakla. Lada ngin jin la ailad shibun ïa ka Voice of the People Party, lehse kan jin la kham bha. Lada ngi jop tang 80 lei, 80 lei ka la kham bha shuh shuh, nga ngeit. Hynrei don kiba jop palat ïa kata, kiba kynnoh pynban ïa u paidbah, kiba pyn pynban ïa u paidbah, kiba ong ba ki paidbah kiba bun, ki constituency kiba bun kim kwah ban pynkylla ïa ka reservation policy. Ha ka jingshah ka jingwan ka jong ngi hangne ngi kwah ban batai balei ngi rah ïa kane ka mat, balei ngi dawa ïa kata ka special session, balei ngi dawa ban review ïa kane ka reservation policy, balei ngi dawa ban pynsangeh noh shuwa ïa kane ka roster. Ïa kaba bun kaba i Bah Adelbert i la pynshai. Hynrei ngin hap ban pynshai pynban ïa shibun ki jingpyrshang kiba khreh ban pynsngewthuh bakla ïa ki paidbah. Ki ban kren ïa kaei kaei kaba pynkulmar jingmut. Don artylli ki seng bhalang hangne kiba la ai jingkren ha ka dei ba kane ka jingdawa ka jong ngi ban review. Kane ka la pynkulmar lehse ki paidbah ki bym sngewthuh. Don ruh kiba tieng ba ïoh kane ka jingleh ka jong ngi kan pynduhnong pynban ïa ki samla ka jong ngi. O ki paidbah, ngim khmih lynti ha ka jingshah ba kita ki seng bhalang kin ai ïa kata ka statement lane ka jingkren kaban pynkulmar, kaban pyntieng ïa ki paidbah nongshong shnong sha kane ka dong, sha kane ka thaiñ. Kiba sdang mynta ba lada ngi dawa ban review ïa ka reservation policy, lehse ka long ba plie lynti ïa ka ïing kashari ba kan tuklar ngi lah ban duhnong. Phi mut ka ïing kashari kam tip seh ba kane ka policy kaba mynta ka trei kam ha ka jylla ka jong ngi? Ka tip. Ka ïing kashari ka wanrah ïa ka roster ruh dei hadien ba ka bishar ïa kawei ka case kaba la pynpaw ba ka ong accidentally ngi i ba ha kane ka jylla Meghalaya kam shym don kata ka roster system ban pyntreikam ïa kata ka reservation policy. Dei namar kata ka daw ka bhah ka bthah ïa ka sorkar jylla ban pynkhreh ïa kata ka roster khnang ba nangne shakhmat donkam ban pyntreikam ïa ka reservation policy katkum kata ka roster. Ka tip ba hangne ngi don 40, 40, 15 la 5 kata ka rukom mang ïa kata ka bhah kam ha kane ka jylla ka jong ngi. Te dei namar kata kan jin la bha ïa kita ki seng bhalang ba kin sngap noh ïa kaei kaba kim sngewthuh lane kin jin la wan ïakynduh ïa ngi khnang ba ngin batai ïa kaei ka jingthmu bad ka thong kaba ngi ngi don. Dei hadien ba ngi i ba la pyntreikam ïa kane ka roster retrospectively lane naduh ka 1972 ba ka la don ka jingktah kaba jur haba lait kam ha kine ki sngi 19 tylli ka post MCS la mang ïa kine ki para jong ngi palat ïa ka 10 tylli katba ïa ki jong ngi ki hap hapoh kata ka jingmang. Dei namar kata ka daw bun tylli ki post lait san saw la mang ïa kita kiwei kawei ïa ngi. Namar ngi i hangne ka don ka jingktah. Dei namar kata ka daw ngi kwah ban ong ba ba ngi pynshong nongrim ïa ka jingdon paid ka jong ngi, ngi sngew ba ka rukom bhah ka dei ban long ruh katkum ka jingdon paid. Kum ka jylla ba la ailad ïa ngi da ka riti synshar jong ka sorkar India. Te ka long kaba bakla namar kata ka daw ban sngew ba kane ka jingleh jong ngi ka long kaba bakla. Ban thaw aiñ, ban thaw policy kam dei ka kamram jong ka ïing kashari. Ka dei ka kamram jong ka legislature, ka dei ka kamram jong ka parliament. Bad ban pyntreikam ïa kata ka dei ka executive lane ka sorkar. Ngi sngewthuh ïa kata ka lynti. Nangta mynta la nang mih shuh shuh sa kita ki briew stad kiba shong ha ka kamra, lehse kiba biang ki AC, ki air condition, ban sdang ban tuklar ïa kane ka bynta kaba ngi la kren mynta. La mih sa uta u Bhoktoram ïa uta mynta uba la ai kot khubor ba ka jingthoh jong u ka la pyrshah beit ïa ngi. Ngi pdiang ïa ka jingkynthoh, ngi pdiang ïa ka jingpyni, hynrei ka jingkynthoh kaba la thew beit pyrshah ban kynnoh ïa ngi ba ngi shim kabu, ka long kaba ngim lah ban pdiang. Ka long kaba ngim lah ban pdiang. Ngi tip ba hangne ngi don ar jait ki jaitbynriew. Ngi don ki Khasi bad ngi don ki Garo. Ngi sngewthuh ba kata ka rukom pynshong nongrim ïa kata ka reservation ka dei na bynta kita kiba duna, ngi dei ki tribal. Hynrei namar ba ngi don ar jaitbynriew, ym lah ban shim tang na kata kawei ka angle, donkam ruh ban shim na ka jingdon paid ka jong ngi ba kan ym long shiliang hapdeng kita ki ar tylli ki jaitbynriew. Ngi sngewthuh bha ïa kaei kaba ngi ïeng. Hynrei ban shu thoh kot khubor mo, la thoh eh ha Shillong Times te nga tharai la dei ba stad hi, la dang dei stad ruh la dei ba kham shu stad. Ngi ruh ngi shong ngi pyrkhat ïa kaei kaba ngi leh, ym dei ba ngi shu kren tang ban dep rukom. Ngi khlem shim ïa kane ka mat tang ban jop election. Lada ngi la kren ïa kane ka mat, lada ngi la buh ïa kane ka mat ha ka manifesto ka jong ngi tang ban jop election, ngin ym kren shuh mynta. Lada ki seng kiba la jop 11 ngut ruh ki dang ïoh lad ban ong ba phi jied ïa ngi tang 11, ngi lei tang saw lei te, nga tharai paidbah un ym kylli jingkylli te. Dei ne ym dei ne? Lada ki seng kiba la jop 11 ngut ruh ki dang ong phi pynjop tang katne te. Namar balei? Ka dei tang ka mat ba kin jop election. Ngi te ka dei ka thong ba ngi kwah ban pynbeit ïa ka jingeh. Da ngi jop tang kano kano ruh ngin kren, ngin rah beit. Da phim ailad ïa ngi ban kren hapoh assembly, ngin mih mynta sha surok ban pynshai ïa ki paidbah. Bad ynda la dep kine ki jingpynshai, kane ka first phase ka jong ngi mynta ka la dep. Mynta ka first phase.